Kaseng ki trai pinyat petrol pump hapok ka jela ka platip kum ka Petroleum Distributor Association of Meghalaya Pidam ha ka Southrik unailor arjar pulai kala debani kendo yu mentri rang ba ka jela u konrut ke sangma badban IT rui u ye ka jingtho ka jongki ban pensngau ye ka jinge halor ka notification ka bla pinmi dak sorkar jela ling ba ka tanat excise registration taxation and stamps ERTS ha ka shitrik unailor arjar pulai kani ka notification ka bla pha shikitai petrol pump hapok ka jela kala batha yaki baki haban siya shuai ka by security kata hakai nyau tarik jong man lau bunai halor kani hinin kasngi ka south tarik unai lor kidan na pedang kitrai petrol pump kibla call yu Shillong Mail ban pen sngoi ka sur jong ki pat kibla bitar rakabakila ongro bakin sapen sngoro shikiwe pat balada umdan kano no jingkala ban se ban hap khang shua yaki petrol pump kabaki penya tru habayo ban yakran badu president ka petrol pump distribution association Meghalaya Pidam uba Kennedy si Khyriem ulong bakala dan ka jingi kendo pan nakaliang jungki kilayo pen sngau shu menteri rangba ban nakaliang menteri rangba ru la kubur bakadan ka jingi pad yamenta kin ap yakarai ka sorkar bala rakam dan ka jingpen kala kande ka association ka ban sarai